sorkar kan kular ban pynbha ïa katei ka surok. Ka tnat lum khajna Income Tax kan pynlong ïa ka jaka siew khajna lane ka Taxpayers Hub ha Shillong naduh ka 10 tarik haduh ka 12 tarik u Jylliew ha Shillong Club. Ïa kane ka jaka siew khajna yn pynlong katkum ka jingbthah jong ka Directorate of Income Tax, Public Relations, Publication and Publicity, ka Central Board of Direct Taxes bad ka tnat pla tyngka New Delhi. U Principal Commissioner ka Income Tax Shillong, u Bah Dinesh A J Sawkmie, hynnin ka sngi u la ong ba ïa kine ki jaka siew khajna yn pynlong ban pynpaw halor ki sienjam jong ka tnat lum khajna halor ki jingshakri ba ka ai sha ki paidbah bad ki lad ban pynsngewthuh ïa ki briew ba kin siew khajna da la ka mon la jong. Kane ka jaka siew khajna ka dei ruh shi bynta jong ka program pynsaphriang jingtip da ka tnat ban pynsngewthuh ïa ki nongsiew khajna bad ban pynïoh jingtip shaphang ka Income Tax Act bad pynbeit ïa ki jingeh jong ki nongsiew khajna. Disseminate information about the Income Tax Act to the taxpayers and also to promote voluntary compliance of the Tax Act. Ka skul Jowai Presbyterian Higher Secondary School.